Khublei paralok. Mynta sngi bad kine ki dus nga don shapoh sohkhmih. Ngi wan peit lyoh shane. Mynta ka por ka dang dei dang 6 shiteng. Te ka sngi ka la mih. Te hangne hapoh ki don kine ki lyoh. Kine ki lyoh ki ïasyriem bad katu ka nongjrong. Ka shnong sohkhmih hangne. Hangtu. Te kine ki lyoh ki wan nang te napoh Bangla. Ka thie sha trai duh dei ka Bangladesh. Te hangtu ka don sa kawei ka shnong, ka shnong Ryngud. Te nga ngeit phi itynnad ïa kine ki lyoh. Tip top. Tang kumtu hi. Peit, oh, lieh bha phum. Ha trai jong kine ki lyoh ka don ka them, ka don ka wahrew. Ka wahrew. Khublei shibun paralok. Ngin ïa shem pat ha kawei ka video.